Ha ka jingïalehkai Durand Cup 2026 hapdeng ka Indian Air Force pyrshah ka Defender FC. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka last step ka Indian Force ka la ïoh ki jar nyngkong ka minit kaba 25. Katba lyngba kane ka shi gol haduh kut ka last step ym don shuh ba lah ban thep gol. Hynrei haba wan sha ka kylla kaba ar pat, ka dei ka kylla miet ka Indian Air Force ka la ïoh biang sa shi gol ka minit kaba 68 lyngba ka own goal. Katba ha ka minit kaba 70 ka Defender FC ka la lah ban phai ka shi gol. Hynrei haduh ba kut ka 90 minit ka Defender FC kam lah shuh ban pynïakhaid ïa kine ki artylli ki gol jong ka Indian Force. Haduh kut ka 90 minit ka Indian Force ka la ïoh sngewdon ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Defender FC la 2 la ka 1 gol. Ka jingïalehkai ïa kane i rung UEFA Champions League second leg jong ka second round hapdeng ka Hearts pyrshah ïa ka Sturm Graz. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka last step ka la kut ïa ka jingïakhaid ym don ba lah ban khih jar. Haba wan sha ka kylla kaba ar pat ka dei ka kylla miet ka Sturm Graz ka la ïoh ïa ka gol ha ka minit kaba 64 bad ha ka minit kaba 68. Haduh kut ka jingïalehkai ka Sturm Graz ka la ïoh sngewdon ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Hearts la 2 la ka 0 gol. Katba da kaba aggregate gol haduh 6 la 0 gol. Sa kawei pat ka jingïalehkai ïa kane i rung UEFA Champions League second round jong ka second leg hapdeng ka Shamrock Rovers pyrshah ïa ka Ararat Armenia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka last step ka Shamrock Rovers ka la ïoh ban pynkhih nyngkong ïa ka jar tang ka minit kaba 13 bad ha ka minit kaba 38 ka la ïoh biang sa shi gol. Katba haduh kut ka last step ka Shamrock Rovers ka la khlem shakhmat ïa ka Ararat Armenia la 2 la 0 gol. Katba haba wan sha ka kylla kaba ar pat ka Ararat Armenia ka la ïoh ban phai ïa ka shi gol ka minit kaba 75. Katba haduh kut ka jingïalehkai ka Shamrock ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Ararat la 2 la 1 gol. Katba da kaba aggregate gol la 3 la ka 1 gol ka Armenia ka la ïoh ban rung sha ka third round jong ka jingïaknieh rung UEFA Champions League. Wat la da ka Shamrock Rovers ka la ïoh ban khur ka nam jop hynrei da kaba aggregate gol ka Ararat Armenia ka la tam shakhmat ïa ka Shamrock Rovers. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Kairat pyrshah ïa ka Omonia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step ka Kairat ka la ïoh ban thep shi gol ha ka minit kaba 37. Katba haduh ba kut ka last step ym don shuh ba lah ban thep gol. Katba haba wan sha ka kylla kaba ar pat kaba dei ka kylla miet ha kane ka la kut biang da ka jingïakhaid. Katba lyngba kane ka nam ïakhaid da haduh ba kut 90 minit da kaba aggregate gol ki la ïakhaid la 5 la 1 gol. Katba la rai ban rah ïa kane ka jingïalehkai sha ka extra time. Katba ha ka dei ka extra time jong ka 30 minit ruh ym don shuh ba lah ban thep gol. Rai noh ban rah ïa kane ka jingïalehkai sha ka penalty. Katba dei ka penalty ka Kairat ka la lah ban pynlem ïa ka Omonia la 6 la 5 gol. Katba lyngba kane ka jingjop ka Kairat ka la ïoh ban rung sha ka third round ha ka jingïaknieh rung UEFA Champions League. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Kauno pyrshah ïa ka Key. Lada phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step ym don ba lah ban khih jar. Katba haba wan sha ka kylla kaba ar pat ka Kauno Zalgiris ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ka minit kaba 85. Katba lyngba kane ka shi gol haduh ba kut ka 90 minit ka Kauno ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem salit ïa ka Key la 1 gol la 0. Katba da kaba aggregate gol ruh la 1 gol la 0. Katba sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Lens Bonus pyrshah ïa ka GF. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step ym don ba lah ban khih jar, ki la kut da ka jingïakhaid. Katba haba wan sha ka kylla kaba ar pat haduh ba kut 90 minit ym don shuh ba lah ban thep gol. Katba la rai ban rah ïa kane ka jingïalehkai sha ka extra time. Katba dei ka extra time ka Lens ka la ïoh khih ka jar ka minit kaba 95. Katba haduh ba kut ka 120 minit ka Lens ka la jop ïa ka AGFC la 1 gol la 0. Katba da kaba aggregate gol ki la kut da ka jingïakhaid la 5 la 5 gol, la rai ban rah ïa kane ka jingïalehkai sha ka penalty. Katba dei ka penalty shootout ka AGFC ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Lens la 4 la ka 3 lyngba ka penalty shoot. Lyngba kane ka jingjop ka AGF ka la ïoh ban rung sha ka jingïaknieh rung UEFA Champions League third round. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Beersheva pyrshah ïa ka Vikingur. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka last step ym don ba lah ban khih jar, ki la kut da ka jingïakhaid. Haba wan ban pyrshang sha ka kylla kaba ar pat ka minit kaba 65 bad ka minit kaba 80 ka Beersheva ka la ïoh ban thep ïa ki gol. Katba haduh ba kut ka jingïalehkai ka 90 minit ka Beersheva ka la ïoh ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Vikingur la 2 la 0 gol. Katba da kaba aggregate ka la lah ban pynlem la 3 la ka 2 gol. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Craiova pyrshah ïa ka Levski Sofia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step ka Levski ka la ïoh ban khih ïa ka jar, ka minit kaba 13 bad ka minit kaba 16. Katba ha ka minit hashwa ban kut artat ka last step, ka Gloria ka la ïoh ban phai ïa ka shi gol, ka minit kaba 45+2. Katba haduh kut ka last step, ka Levski ka la tam shakhmat ïa ka Craiova haduh 2 la ka 1 gol. Katba haba ban bteng sha ka lynnong kaba ar pat, ka Craiova ka la ïoh ban pynïakhaid ïa kane ka shi gol, ka minit kaba 48. Kaba lada kane ka jingïalehkai ka la kut da ka jingïakhaid, hynrei te kaba kyrkit gol, ka Levski ka la lah ban jop ïa ka Craiova 3 la ka 2 gol. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Gornik shah ïa ka Fenerbahce. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step, ka Fenerbahce ka la ïoh ban thied ïa ka gol lyngba ka penalty, ka minit kaba 12. Katba hashwa ban kut ka last step, ka minit kaba 45+10, ka Gornik Zabrze ka la ïoh ban phai ïa kane ka shi gol. Haduh ban kut ka 90 minit ruh ka la kut da ka jingïakhaid, ym don luh ban thap gol. Lada ïa ka aggregate goal, ka Fenerbahce ka la lah ban jop ïa ka Gornik 2 la ka 1 gol lyngba ka aggregate goal. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Vena shah ïa ka Lens. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step, ka Vena ka la ïoh ban khih jar nyngkong, ka minit kaba 3. Katba ka minit kaba 45+4 ka la ïoh ban thep sa shi gol. Haduh ban kut ka last step ka la tam shakhmat ïa ka Lens la 2 la 0 gol. Katba haba wan bteng sha ka lynnong kaba ar pat, ha ka minit kaba 60, 49 bad 79 ka la ïoh ban thep gol. Katba haduh ban kut 90 minit ka la lah ban jop ïa ka Lens la 5 la ka 0 gol. Da kaba aggregate goal ka la lah ban jop haduh 9 la ka 0 gol. Sa kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Slovan Bratislava pyrshah ïa ka Subartulo. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka last step, ka Bratislava ka la ïoh ban thep gol, ka minit ba 44. Katba haduh ban kut ka last step, ka Slovan ka la tam shakhmat ïa ka Subartulo la 1 gol la 0. Katba haba wan bteng sha ka lynnong kaba ar pat, ha ka minit ba 51, ka Subartulo ka la ïoh ban phai ïa ka shi gol. Hynrei haduh ban kut 90 minit ka la kut da ka jingïakhaid la mar 1 gol. Wat la da ka jingïakhaid da kaba aggregate goal, ka Bratislava ka la lah ban jop ïa ka Subartulo 3 la ka 1 gol. Ki program jingïalehkai Durand Cup, ka FC Rangdai kan pyrshah ïa ka Indian Navy ha ka por 4 baje. Katba ka Samaleswari SC kan pyrshah ïa ka Banaras Bagpat ha ka por 7 baje.